Ka Suez Canal, kalong kum uthits nam ka Kaei pateng jongkiri haperthei. Balai ka thma Israel-Hamas kalabu jingma ya kani kalinti duriau. Ka Suez Canal kadai ka nur ha Egypt kabalakan tiu ya ka Kaei ka pateng hapateng ka doba Europe bat ka doba Asia. Da ki potli ki jhaj ki bakit ikimar Kaei ki ya lengba kani ka nur man kasngi. Ya ka Suez Canal kabadai ka nur banyai ki jhaj lasdang ti hausnem ka praspa sanpokhnai. Latay ya ka Suez Canal da Ferdinand de Lesseps ubadai unong Kaei bat uhe sorkar na France. Klasimpor hadu shposnem banti ya kani ka nur kabjrong kumba shispa khnai puar kilometer. Ka Suez Canal kapnya so lang ya kaduriau Mediterranean bat kaduriau Sao lani ka Red Sea. La pli ya ka Suez Canal banyak ki jhaj hausnem khat praspa dripkhonai. Ka Suez Canal kala penduna hadu khatar hajar kilometer ka jingjingai jong ka lentiya ki jhaj banlet na Asia sha Europe. Kala penduna ru kumba artiyo ya kapor namta ki jhaj banlet na Asia sha Europe. Shua ban pli ya ka Suez Canal banlet sha Europe ki jhaj ki habya ya ka lenti ka bjingai lengba ka Indian Ocean bat ka Cape of Good Hope ka badon hatrai jong ka doba Afrika. Banyak na North Sea lani na Arctic region ka jenjar bahai ki jhaj namar bon sin ka duriau ka kalatha. Kumta ka Suez Canal kala penmentoy shikat dai ya ki nong Kaei da ka bapenduna ya ka jingjingai ka lentiyat ki jhaj. Bat kala kan tiru ya ka Kaei ka pateng habdeng kiri ka doba Europe bat kiri ka doba Asia. Nalor ki cargo ship bakit ikimar ki mata ki tanker lani ki jhaj bakit umpniang ru ki penerkam ya ka Suez Canal. Kumta ka dor umpniang ru kala duna bha na jingdon jong ka Suez Canal. Hausnem ka kanespa sanpunriu kala jia ka Suez crisis hakaba lahir thma ya ka Egypt da ka Israel. Na mata ka jingshim tino ka Egypt haladi ya ka Suez Canal na ka Suez Canal Company ka bana France. Ka Suez crisis klapen pau ya ka jingkongsan kani ka nur namta ka Kaei ka pateng haperthei. Namar bajia ka thma hapateng ka Israel ba kiri Arab lakhang ya ka Suez Canal hausnem khaknespa rifunyo ba lapli biang hadin prasnem kata hausnem khaknespa nyupusan. Hausnem arjar rufuai kaladon ka jingblok ya kani ka nur da ka jhaj ka bakerteng ka ever given ka bala penduk nong tiki hajar klur yiki nong Kaei. Hai ki khindiat snem bala lej ki jhaj banyak lengba ka Arabian Sea ba Red Sea ki syak luti ba syak pendik berbor haki pirates na Somalia ki badai ki runar bluti ba kit jubor yiki jhaj. Hai ki ni kisngi ki jhaj ki betmu ya lengba ka Gulf of Aden sya Suez Canal ki syak pendik ba syak ther bombej haki Houthi rebels ki bana Yemen. Bantip ki ki Houthi rebels sumha pe yakni ka video ka bangla upload kamenchwa. Ki Houthi rebels ki pendik de ki drone attack yaki jhaj ki badan ka jingdei lani ka Kaei pateng bat ka Israel. Ki Houthi rebels ki labarngam manther missile yaki jhaj katba ka Israel kadang her thma yaki Hamas. Ki Houthi rebels ki kershan yaki Hamas bat kumta ki pendik yaki jhaj ban khput yaki Israel. Dangshen shpot ligiri kabakan thupru yaki India kilai manjur ban petrol bat yada yaki jhaj ki banyat na Red Sea sya Suez Canal. Ti perlok lada phisunat yakni ka video sobha ban like bat comment. Sobha ru ban kershan da ka subscribe yakni ka channel. Khuble shibun.